Bad kumto te ot katne jaka ka um beit kumne mo. Namar lada phim ot kan sa khih bad ka khlaw bad ka btap. Ym long kata ka sumpneng te. Ka long ima bha. Peit ka long kumto. Phi ïa mynta lait dih te don ruh. Peit kumto kumne, ngan pyni phi baroh mo kine mo. Kine ki jong kine ki sensep mo. Te ka ai kine ruh, ai kine ruh biang te. I bha peit kine ka thapli jong kine ka thapli rong ruh biang, ish, itynnad bha de. Te hangne bun ha paralok download mo. Paralok, sa shisien nga pyntip ïa phi kumno ban shna video background. Long kum kane ka dur ngan sa ai sample ïa phi. Ngan sa ai sample ïa phi kum kane ka dur. Kum kane ka dur, kum kane ka dur long kine ki sumpneng kine, kine ki sumpneng long ban pynkhih kata ki sumpneng long ban change da kawei ka sky ka, ban change da kawei ka sky, ban change ïa kata ka sumpneng. Te kum kane ruh ban change ïa kata ka sumpneng lane filter kane kata ka video background mo, ban pynitynnad ïa video background jong phi. Haba phi shna lyngba ki sur jingrwai lane ki music jong phi. Peit ïa kane ka video namar da kut khnang ba phin sngewthuh. Peit kum kane ka kshaid ruh, kane ka dur mo, kane ka dur. Peit kum kane ka kshaid. Kane ka kshaid ruh phi lah ban pyndrop ïa ka mo, ban pyndrop ïa ka, ban pynhap kumba hap beit ka kshaid kumto. Te kane ka um ruh kan long khih beit kumba khih. Kane ka app Motion Lab. Te kane ka app Motion Lab phi dei ban download beit napoh jong ka Google mo, napoh jong ka Chrome beit phi dei ban download, namar ba lada phi download napoh jong ka Play Store phim ïoh re ïa kane ka app, namar phi hap ban thied da ka pisa. Te hangne phi lah ban create ne, click hangne ba thoh new create account. Kum kane ka dur phi i paralok hangne. Apa tu non loading mo. Kum kane ka dur, click hangne ba thoh sky. Te kum kane peit. Peit. Kumte ka long kumtu ka jingrwai kata ka bong. I'm slowly broken angel ba long kumtu mo. Ka rukom long kata ka sumpneng te. Ka long ima bha. Peit ka long kumtu. Phi ïa mynta lait dih te don ruh. Peit kumtu kumne, ngan pyni ïa phi baroh mo kine mo. Kine ki jong kine ki sensep mo. Ngan pyni ïa phi baroh kaei ba phi itynnad da phi lah ban use ha ka mobile jong phi ha por ba phi shna. Peit ki long kumtu, ki long kumne, ki long kumne, ki long kumne. Ki long kumne, hangne phi la sngewthuh ïa paralok phi lah ban check hi ma phi. Ynda phi la shna, peit kum kane. Peit kum kane. Peit kata ka sumpneng ka khih. Peit lada phi kwah ban ai ka sngi, ai beit ka sngi beit ngar ruh biang beit. Te phi kwah ban ai kum kane ruh, ai kum kane ruh biang beit. Te hangne paralok ter ter ki bun bha mo, ki bun bha kine, kine ki aïu. Kine ki jong kane ka sky mo. Pyncolor ïa khyndiat ïa kata ka sumpneng, click hangne filter, click ha kane. Te ai beit kumtu, te long ka long kham long HD bha hangtu phi. Ka kham long HD hangtu. Te haba phi shna ïa ki, haba phi mut ban use bad ka jingrwai jong phi te ban itynnad te peit ïa kane. Click hangne ba thoh overlay mo. Te phi lah ban ai ïa kine ki thapli ruh mo, ki thapli phi kwah ban pynrit ne ai kumtu adjust, phi kwah ban pynheh ai kumne. Te une u slap ruh phi lah ban pynhap u slap. Te ngam kum ngam ai ruh u slap mo. Te ngan ai phi kwah ban ai ka tdem ruh ai, phi kwah ban ai kine ruh ai beit, jong kane ki congratulation beit, te phi ai kwah jong ka tdem jong ka ding ruh don. Phi kwah ban ai jong kane ruh don beit. Kane ban use te ka ïaid beit ha ki rapar. Te hangne bun bha paralok peit. Phi kwah ban ai u love ruh biang, phi kwah ban ai love ne u aïu ruh like disco ruh biang, phi kwah ban ai kine ruh biang. Te paralok peit, phi kwah ban ai kine ruh biang. Ma bun bha hangne paralok mo. Ma bun bha hangne peit ngan pat download ra. Ma bun bha hangne, phi kwah ban ai kine ruh biang. Kine ki balloon mo, ki balloon love em tu. Te phi kwah ban ai thapli ruh biang, kine thapli kiba aïu. Te paralok hangne phi i bha peit kine phi kwah ai thapli, jong kane ka thapli rong ruh biang, ish, itynnad bha de. Te hangne nga pyni phi sa ïa kane ka element. Jong i element ruh phi kwah ban pynher noh kine ki lembit ruh. Adjust kine ki lembit. Te hangne peit te lembit phi ïa ngi her te lembit te. Te ki sim. Te ki sim phi ïa. Tu, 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 peit. Peit. Phi lah ban pynher ruh te ki sim. Te kine ki sim ruh ngam ai ra. Ngan remove. Ngan sa pyni phi tang tang khyndiat mo kine. Te ai jong kane effect ruh phi kwah peit. Phi kwah ban ai kine ruh biang. Kine. Peit ban aïu te peit. Pynheh, da kwah pynheh ai tu, kwah pynrit ai tu. Te ngam ai ra tu. Phi kwah kine ne, phi kwah kine ne. Kine, kitu, kane, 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 kane. Da phi kwah ban ai shakhmat ai kumne. Da phi kwah ban ai kumtu shaneng ai kumtu, da phi kwah ai shapoh ai kumtu, kwah ai kumtu ai kumtu. Te hangne ngeit phi la sngewthuh ïa paralok. Phi kwah ban ai na ka tdem ruh long hi, phi kwah ban ai na ka tdem ruh long, phi ai ki tdem ba color kumno ruh ïoh. Ki rong pink, rong stem, rong yellow, ki rong blue, ki rong ba bun bha hangne, phi kwah ban ai kine ruh don hi, kine ki ba long aïu kumte, peit ka long aïu bha hangne. Te hangne ngeit phi la sngewthuh paralok la ïa ka music jong phi hangne. Te nga shu jied music mo, wan dur mo. Nga shu jied from audio, nga select ïa ka song hangne. Ïa ka tu. Nam pynjrong re ngan ai tang 12 second. 2 second ngan ai. Te. Kane dei ka saw da phi kwah, da phi kwah pynrek saw dei ka tu. Te lada phi kwah pynrek saw, pynrek saw sha ai katu peit. Back noh ïa kane. Te ngam pyni nga ïa phi. Ngam pyni nga ïa phi kumno ban shna ïa ka kshaid pat mo, ïa katu ka waterfall ba ong nga phi mynne. Ngam pyni ïa phi kum kane mo ka wah. Ka dei ka river. Click na ba thoh animate. Ot kane. Click na ba thoh short mo. Ot kumtu te ot katne jaka ka um beit kumne mo. Namar lada phim ot kan sa khih bad ka khlaw bad ka btap. Click kumtu. Te ynda phi dep kumtu click ne ba thoh pat ba long khnam kumne shiwek shaneng. Te ai noh kumtu. Ai noh kumne. Une u dei ba pynkhih kein, une u khnam, ai shuwa, da dei um shuwa te. Te click noh thoh play. Peit ka long kumte ïa em. Te lada phi kwah pyn speed, ai hangne ba thoh speed. Lada phi kwah pyn speed ka long speed, ai shi katto mo. Te ngan ai noh tang shi katto. Te ngan ai tang shi katto, te ngan click biang hangne. Te ngan click ha u, ngan click hangne remove, ngan remove tang utu. Ine. La biang mo, te ka kham long real khyndiat de. Te peit kate ka water ka long kumte ïa em. Te haba ka water ka long kumte, te click ïa kane ka sound effect hangne ka jong kane ka ambience mo. Jong kane ambience. Te click ïa kane ka jong ka waterfall, jong kane ka ocean. Phi lah ban click na ka ei, to ai tang na kane ka jong kane ka waterfall ruh la long hi. Jong kane waterfall mo. Te peit nga pynheh saw mo, ka ïahap ne ïahap ruh mo. Peit paralok hangtu ka long ïahap bha dei. Te click hangne ambience biang, te click bad jong kane ka jingpah jong ki sim mo, ka jingpah jong ki sim mo, namar ba dei khlaw te ai bad ki jingpah jong ka sim. Te paralok hangtu phi la ïohi, te lada phi kwah ban pyncolor ne ban pynclear te click hangne filter. Ai hangne, te phi kwah kumno ka color hangtu. Ba bun bha color hangne mo, phi kwah kumno, te nga sa use beit na kane hi, ba kham long HD khyndiat. Leh mo. Long kumtu. Te hangne bun bha paralok kiba dei ban shna ïa kumtu, te hangne phi lah ban click jong kane ka effect ruh. Tangba kane ha kane jong kam ïahap re, ba dei ïa kane ka kshaid mo kam ïahap re. Te lada phi kwah pynhap ïa une u thapli te lah ban ïahap tharai. Ki thapli lah ban ïahap, une u slap. Ba bun bha hangne paralok, ngam lah ruh batai ïa phi haduh mynta kut te ngeit phi la sngewthuh. Te sa shna hi ma phi kumno ban shna hangtu phi la sngewthuh hi. Te tang kata hi paralok, lada phi dei ban thymmai ba peit ïa channel, sngewbha ban subscribe ban like ïa kane channel paralok, tang kata hi, khublei shibun. Te lada phi kwah ban save ïa kane video, sngewbha click ha une u ba thoh export mo. Te lada phi kwah ban save ban pynlait YouTube, te original dei kane, ban pynlait YouTube dei kane. Kane 16.9. Te kane jong ka quality, ka jing quality, ka jing clear jong ka video, click ai beit haduh full haduh ne 1080. 1080 mo, 1080 ka long HD bha. Te ka minute, 1 minute 60 second mo. Te ka don haduh katno. 120. Kumta hi paralok ka don tang 2 minute lah ban save. Te kumta hi lada phi kwah ban shna video background te phi lah ban save tang 1 minute ruh la biang. Kham lyngkot mo ban save, kham kloi ban dap. Te phi lah ban join noh ha kata video jong phi ha por ba phi edit sha kiwei pat ki app. Join thak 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 kumtu. Te lada phi kwah ban save ai ne ba thak export. Ka long kumne i. Ka la save kumtu. Phim donkam internet ruh ban save ruh. Ban shna ruh ym donkam internet namar ba phi dei ban download shuwa tang kitu ki effect kiba bun bha hangtu, ki effect kine ki sky, jong ne image, kine image ym donkam ban download. Download ka sky, effect, kane element, overlay, kane ka ambient ruh donkam ruh ban download, kane ka filter donkam ruh ban download, te tang kata hi paralok. Khublei shibun.